kadang mi kisi ka jing I jong kipat ba ya ka seng Voice of the People Party kadang jur syushu nginom la ban len ya kata ka jing I jong kipat ba ya ka ne ka seng VPP kalong sisya ka bapla hadu kata namaria ka ne ka seng la I nadu ki khnlung ki khna ki samla senrang bat kentei ki longkmi ki longpa kuntup ya upaj ba hi baro ka jing I jong upaj ba ya ka Voice of the People Party yol ese ka dei namar ba kinong ilam ki juij bahaya upaj ba ka jing long seurit jong kinong ilam kadang penderhem syushu ya ki paj ba ban sngeu ij ya ka ne ka political party bat ka jing don mensim kinong ilam ban trehok trekuj na ka benta upaj ba klem da nyeu silyang khamat yano inoru khamtamru ya ka jing long ba riublei jong kinong ilam bat kumta terter bat ki paj ba ru kilakwa hir ba ka jing kela kan wanno kata hakarukom sensyar kadar hapo jong kane karikasi jongi pajba ka jingi tilihi kalong kabor tongin ya tili tongin ya kersian ya ka VPP hadu bangin dayo ya uso jong ka jingjob kublei sibun